La sumar ngi ba ngi la wan shane ha ka jingshah thngan jong une u sir. Te nga ainguh ïa me ko Trai, u Henry ban pynsumar ïa i. Ai ka bor, ai ka mynsiem ban ïoh ka met ka koit ba khiah. Nga ïohi katu kawei ka news ba ki phah ïa kita ki doktor, ki doktor ksuid ne ki ei, ban phah ïa u briew uba ïashah da ka hok ka bynta jong paidbah. Ka ri ka Jaiñtia kaba ïeit jong nga jong phi baroh kawei. Te shuwa ba phin phah ïa kine ki doktor, da ïa pyrkhat lem ïa ngi ki duk ki rangli. Ngim dei u mrad. Shuwa ba phin kheiñ mrad ïa u briew ba don ka kjat ka kti, sa kheiñ shuwa ïa lade. Hooid, bun kitu ki jingkren jong nga hangne, bun kiba ong ïa nga na shnong na Pamra Kmai, jait ba dei ki kur jong nga. Kim ngi kum ngi ki briew bun sien ngi mih shakhmat ban kren na bynta ba ngi pyrshah na bynta jong paidbah ban ïoh ban im suk ïa ka ri, ïa ka dustur, ïa ka riti jong ngi. Ngi bun sien ngi ïoh ïa shi jingshah kynnoh na ki kur na ki jait. Hynrei ngan ym sngap ïa kata ka jingkren ka jong phi, ka jingkynnoh jong phi, nga sngap jong ka jingcomments bad kiwei kiwei ki paidbah ki kyrshan ïa nga. Hynrei ngi shuwa ba ngin kren, da ki phi kwah ban tip ïa ka jingshisha, phim dei ban kren ïa utu u hynmen jong nga, sngewbha phone ïa nga, lada phi dei khun dap shynrang, phone ïa nga, ngan sa batai ma nga ïa phi. Kaei kata ka daw ba nga hap ong ïa u ma Kyrmen Shylla. Lada im ïoh ïa kine ki jingsuk, u khih ïa na bynta ïa Mawïong. Te man ïa u pynïaid shuki ki arngut ki MLA. Te katba ym te, lada sñiaw ïa phi ki pynjop kita ki MLA ïong phi ïong nga, duh shkor na hi. To sngewbha da ïa pyrkhat. I toh i nongmihkhmat i ïa ki jied, duh ki kur, duh ki kha, duh ki man. Bun ki kur, bun ki jaitbru ki wa ïarap ïa ki ïoh jop ki. Nga kam te, nga mem kwah u pynpoh, mem kwah u ïa ba ïa ñiew klam ha jingsakhiat. Ha u ïa paidbah ka jingsakhi ni da man ko ka social media. Nga hynrei kaba nga sngewlyngngoh pat utu u briew balei u send tang shiteng ïa katu ka jingkren jong nga. Wat nang thad ïa lade. Sa pait ngan sa wan, ngan sa phone ïa me. Lada i jait i kur ngan ym ai lad. Haba nga kren ki jingshisha. Te tang kata kane kawei to sngewbha ngan kren na kawei kane. Nga ainguh ïa U Blei, u Kyrmen Shylla, wa da wan ïuh kjat phi shini sha jong shnong Ladrymbai, wa wan mih phi ni khmat ïong phi, wa pynïoh phi to, da mih phi sha khmat la li pait ïoh phi. Nga buh u ngut u leader ïong Kyrmen. Nga ju ong ïa ki, ju klam ïa ki, man ïa chem ïa ki. Ong nga, nga la da man phi kamni, nga la shi kyrtu kyrchan na phi, to nga la u change party ïoh. Mem nud ki klam ïa nga man ong nga te. Dep dei te wan, te nga ong o, ma, sngewbha ap ka sur ïong paidbah, wa da dawa ki na phi. Tek o di burom, man i leh myrpla ïa nga shi ktien. Ong o hitu, i u man i, kam ki ktung, kam ki doh sniang mo, u shah thied i, man na u por sha por ha san snem. Sngewbha lada kwah phi u neh ha kane ka bynta. Ïa ïalam ki paidbah di hok, di sur ïong phi, lada toh phi skit te u nongmihkhmat. Um toh i u shah pynbeit i man na san snem, u i ngup ruh man na san snem, ngim dei shuh kita ki sniang. Haba ngi dei u briew la ki jat. Te kawei ruh kane ka sorkar ka la leh donbor ïa ngi. Kaei kaei kaba jia, la saw ngut ki briew, ki ri Khasi jong ngi baroh iwei ki shah thngan. Nyngkong ngan ong, Bah Ardent, Bah Ar, i kong iwei na Ri Bhoi, Bisanda Syiem, Bah Nai, GTF, u samla jong ngi na Ri Khasi, Bah Ïakhih Dawbynta, u Kabei Mariang, u Kyrmen, u ini sar jong ngi kaba mynta, i Khih Dawbynta, ban ïoh ïa ka suk, ïa ka duk, namar ba ngi, ka jaka ka jong ngi, ka dei ka jaka ka dewïong. Te, balai. Bun kiba phah klam ïa u Pnar leh, u klam ïa u Pnar hajan. Bun kiba phone ïa leh, phah klam ïa u Pnar. Hynrei ong ïa ki, lada nga klam ïa u Pnar, tang bun kiba sngewthuh, ym toh i haduh ani state jong i ïa ki ini ma ïong. Bun ïa ki haduh sha Nongstoiñ. To i bym kam u klam diong si leh kajak. Hawa phone phi nga ong phi klam diong Pnar. Sngewbha lada u kyrmen klam u diong Pnar ha assembly, wat ha social media. Phone ïa u phah klam u diong Pnar, dang phah bun i man bei ïong i shini. Wam pem ma sngewthuh ka si. Te katwa kamte, nga kwah u kyntu ïa phi. Hileh nga la klam u diong Pnar lane diong Khasi, nga toh man u bru mem la skur, ngam em tip u klam phareng. Tangwa la kamte leh nga ïa pynpor 24 kynta social media phi leh ïa u assembly. Nga kylli suk khyndiat, nga wan da ka jingsngewrit. Sngewbha sa sar kyrmen. Balei phi ki shu shait mlien kren ne em ha assembly na bynta u diong? Balei khlem li pynlait ïa nga? Ïa ong ïa nga, ha-o, dei mano ma phi ba wan tek ïa nga kumne? Katu ka jingong jong phi, sorry, ngam lah ban pdiang. Da phim jubab ïa kaei kaba nga kyrpad na bynta jong ki baduk, hynrei ngam lah ban pdiang. Lada nga kum ba klen ba kra, ba kla na baroh kine, ne ki thaiñ Ri Jaiñtia ki MLA jong ngi, phin ym dei ba phin bret ki, phin ym dei ba phin leh shiliang khmat. Te ki sorkar sa peit, nga kyntu ïa ki paidbah ki baroh, kiba rah doh para snam jong ngi, naduh lashai ngin mih ïa ka meeting. Sngewbha ïa leit da kaba jai jai. Sngewbha ïa leit da kaba jai jai. Ïa u leit kata jingjia sngewsih. Nga ïa phi nga, lada nud phi kata kti, peit ïa ma phi kan. Lada em phi hei ba re, pynrem leh i, pynjop leh i snem 2022 jan. Hangne ong phi sa peit. Kat ïa nga marwei da phi thied kano kano da nam leh shuh. Shisien paidbah ki la kyrshan ïa nga, ki ong mih paidbah shakhmat. Hynrei nga ym lei lei, la wat da nga ïap da bynta ïa ki duk ruh nga hun. Kum ïa ka sorkar ba arsap ïa ngi kiba duk, ki bym kheiñ shuh ïa kata ka im suk im saiñ. Ne ka sngi kawei nga ong ïa phi, ïoh phone call la, niti na kuk bun ki paralok wa kreh shatei, phone ïa ki, ong, kumno jait kine ki ïong kata, lai ko shatu jyllung shnong. Ong ki ïa nga, ong ki ïa nga, kata ka man toh dei lyiur. Te duna ki trok, kita ka heh spah, ki nongdie jaitbynriew. Te ong, kamte ma, ong ki, ma dei por tlang, bun ki trok. Te ka ïeng ka jingmut, i ki wa duh, ym ïoh i kreh, i leh ki tla da ong i wa heh spah. Ïoh ki kreh, ïoh du sngi ni. Klam khynnah student, nga khublei shibun ïa ki khynnah student. Ba dei, na i ba nud ban kren na ka jingshisha. To sngewbha, ki paidbah, ki ba pynmih social media hangne ri, ki ba ïeit jong nga jong phi. Sngewbha ïa pynmih na kaba dei, wat nam ot. Namar nga ïohi katu ka video jong nga kaba nga kren. Phi ot, wat nam sngew ei ba nga pynshai ïa ne. Nga ym bun da lei lei. Ba nga kren ki jingshisha. Pynshai sha u paidbah. Khnang ba kin tip kaei ka daw ba ngi hap ban kren. Te kaba lai, nga ïohi shibun ha sor Shillong. Lada u ksew u jah, tang shiphang ki la mih ban wad. Lada ini i sor i jah, da ka bynta ka jingsuk jong ngi ki paidbah, da ka jingshah shynrang. Balei kita ki doktor ki wan mih, ki phah wanrah uta doktor mrad. Sa peit bad ngi, ngin ym ailad shuh ïa phi ha u snem 2028. Te jingskhiat bun ngi ktien kwah u klam. Te sngewbha map ïa nga paidbah. Ym ïoh u klam. Hooid, ïa u klam ngi. Tang ïa ar sien ïa no. Wan bur, bur ngi wan ha jingim ïa nga. Pynsiaw ngi. Ong ngi nga bur. Te khot ïa jingdang. Mih jingkhmat. Klam ïa jingshisha. Nga ong ha to U Trai. Kumba phi la wan hangne, nga hap ban mih. Lada ngi bakla ban kren ïa ka riewspah, ta ka nit. Ngi hap da ki jingdawa ban phah ban mah bam. Te sa peit utu ba phah ha ïing ngan lehse. Te shuwa kut ini, khublei shibun sa ïa phi waroh ini man bei man pa. Te lada klam mo leh ar tylli ktien, to em kam ïa u klam ini. U khein ïa ka, ïa nyngkong ktien ïa i, ïa u ar leh, ïa ju i ktien ïa si. Nga sngewkmen noh bad nga sngewnguh ïa u Blai. To wat da ei u ïa ngi, wat da ïoh i u psiah ka ktien ka si. Te lada ïoh u psiah ka ktien ka si nga ong ïa phi, kino kino kiba beit leh, to lada kwah phi lua shakhmat, u thoh exam, long suk phi. Khamtam ïa ki khynnah student. Te tang kata, U Blei Trai Kynrad ba phi la ri la sumar ïa ngi ba ngi la wan na shnong shane. Jingshisha nga kwah ban leit, nga kwah ban wan naduh mynstep tang ha jingbun kam. Namar ban pynshai sha u paidbah kam dei kaba suk. Nga ong ïa phi shisha, nga la lap ïa lade mynta kam dei kaba suk. Ngi shuwa ban wad, ngi shuwa ban pynshai ngi ïa thoh, bad ngi shuwa ban kren ïa kaei ba ngi kren ngi ïa pyrkhat shispah sien. Shisngi phin ym lah ban nang pyrkhat sngewbha. Hei pyrkhat lang. Te tang te khublei shibun ïa phi.